Ki nongkitkam jong Shillong Sport Association SSA RiKhasi baat ke leit Jurip Iaka jingpyntrei Iaka Madan First Ground Polo kabarang shaid mynta ban pynbha Iaka Madan baroh kawe. Habakran berkilat petai kubor hadin ke Jurip kata Iaka Madan u presiden ke SSA ba SK sun badiru ameli kamau pelang ulong ba kathong jong kata ke konsil bertema jong ke SSA kalong ban yok ban Pyndep no Iaka kata Iaka Madan kenang bakin yok ban sedang biang Iaka jingpyntrei kai ha kata Iaka Madan. Layat huru batang kata Iaka Madan First Ground kelas sei palat live sangut kirang ilakai kelami ban yokun nak klub pair haka iaid berkumju ru haka Indian Super League mynta ka samoi ulong ru ba kata Iaka Madan kelas sei bon kirang ilakai kan sai belum ikmat umtang Iaka jelah rewat Iaka ru kumju uba sun ulong ba ka pol bodang ilakai kata Iaka Madan First Ground kinong pekai kidap smam hendrei kimtep pat kai kadau balada penyekun Haji and Stadium kinong pekai kidunaba ngayo ban penkiu ka arima kumu player ban penpoi sepo ka first division bat ngai continue menyilek kai ru hadu usnem khat kendai spa kendai pusan kendai punriu nang tu sesiong no bakarang ni de wei nong penyat jong kini ka Arima Football Club hak tu ka port te ka jingbun briu hang ni po kini ka First Ground andangi la long pat cheti sepo ketika JN Stadium pat kata ke jing duna ki pat ba banwan pikai ka lahir sebab palat ngam tip dei nak anu ka dawo te kajing temu jong hi lamba kini ka council bertema jong Shillong Sport Association kalong ban nyile kat balak ban Pyndep no kini ka First Ground kamtam ka playing surface marngi ba kani ka madan kala penlong kala ai kam ai jam ki babun ki kena samla jong kini ka than ka jungi kamtam na ka state me klia bro ka we ki ba mi shabar banyile kai na ka iaid ki ba mi ba shabar banyile kai na ki ISL club ki dei bro ki bailek kai hang ni na Shillong Sport Association tien rei ka basusi ka long pat ha ka tu ka por manga ngadang ilek kai ningkong ha ka third division ngilek kai po ka te third ground ka bala mentala penlong artificial turf na dep nang tu pat second division ngilek kai kini second ground but onda ngila pai first division ngilek kai hang ni te henry ha ka tu ka por ka third ground ka kambha baka second ground ru kam dolong balong menta ke second ground menta kalau long kum ka jaka ban pelong commercial banyak kamai pisah kam de show ka jaka ka ba on ai kata ka jinghikai lani kata ka jaka ban pelong yak football tournament kani second ground ka kam sniu ban kinu ki madan ba pilai apo ka jela ka jongi leit nong kendong pinlap ba kani ka madan ka sniu sispa sya banyak ka jaka spon nong kendong Layat huru bahadian berkilat dep ban penbiang nadong sadong Iaka Madan kabadang ti yakinala mynta kin satap pat daki mau bat siap haswa bakin tungpat dau plang layat huru bahadu mynta Iaka kam lapen telun dak jingkersan pisah daki para rekod ki bakwa ban kentiu ka football habai dei pat bat ka jaka syong ki pai ba nakal yang ka SSA kilong bakin hab ban pan jirap nak sarkar namar katai ka jingtrei ka khambun ka jinglut bat kan poi daki klur tingkah tenrei ka First Ground kalong ka target jungi ban pynbha ka playing surface bat hadin kata pat banwat kilat kelenti ban Pyndep ya kini ki artillery ki wing nagam ta kani ka auditorium kani ka gallery ti mari long ngilai trilang baroh khoi kum ka collectively ngilai shim ka decision bangin pynbha kini playing surface ho impat don ka pisaru henry ladon katu kat ni nangi ki baladon kata ka cing temu ka baklain bangin nang ai kliang ya Shillong Sport ban penyat ka kam ban pentelun ka kam bat menta ka cing pentelun ka kam ro ka Shillong Sport dei bayarap menu ka dei lemba ka cing kluit mensim jong katu kat ningut ki member ki ba irap ya ka ni ka Shillong Sport tabakan long kat ni ro menta ngila depti kinala namar mensyam don nala ngila depti kinala menta labyang ta ka insa ai no sa ki mau bantap na jrong ki slap mengikut kin pareng bat lemba kitu ki slap hadin ngin chip ya kini kondo ngin bu ki mau na dep bu ki mau ngin bu ki siap bat ondala dep penbiang nya ka level ngin wan ra natural grass carpet grass ban ina jrong bat kani kan selong ka we ni ki madan ka ba biang ba banyilek kai naga menta kini ki kena samla ki jongi ki ba aspire nang ni ban mi khmat pat ya kajela ban mi khmat ya ki League club berfair ki ISL club berfair bat kumju ro ban long kum kata karensan bekin yo banyilek kai na kariru kumju ngilai tristom man penlong kam ya kani bat nginget scam ru ba ka target bangibu mangi bal shamsnem kani kan long kajaka ka bangin penlong no ya
ka first division main lek kai hang ni bat kumba PE mynta kini ka lighting system ru kambiang ngihap man bujeli kini ka lighting system ru bat ngangit snem la sham snem kamut 2020 ngilala bande na ka mynta kini Kamadan namar kalong boton kam iki kena samla ki jongi ki ba aspire ban nangkiu sejrong ha ki babun ki mynta lemba kini ka jingile ka football ka ba Shillong Sport Association ka ju penyeliat ka bagi kon ka Shillong Premier League artificial top hang te po JN Stadium ka Shillong Sport ka hapan sin riu hajar chi senjile ka hakani bangla shimti mangi ngilai syong perkat baka jing temu jong Shillong Sport Association kolong banra yaki kena samna jong hi sejrong te henry lada ka sport council ka charge no ya Shillong Sport riu hajar chi game na ka Shillong Sport kan yo bisa namar kumbai PE mynta kinong pikai chete dum dan chu dan yang yo ban pelong hang ni kinong pikai ki bun nei chete kinong pikai kem don haba kinong pikai kem don ngin lum pisana Henry ka charge and riu hajar hisun charge ya ka yu ha ka jing shisha ka dei ka kamram jong ka sport department ban ai ka ketika diang ka ketika mon ya ka Shillong Sport Association ka bala wanra shibun ba ki player ki mami nang ni banyelek kai na ki club repair jong kari India